Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong Hikay School Ad Hoc, Kibadon Hakalama, jong Confederation of All School Teachers of Meghalaya, FASTOM, kila samit biang hakmat, ka sekretariat, hakamit kabaar, kata ka arf knaitarik jelew arjar puar, hadin baki jingikran bat kasurkar kam shimla siso. Layu iru baki nong hikay, kilawan kambun menta kamit, mensyang da kijan harut surok, pat halinti ikjat, da kabatya bat syong, baro shimit. Hakapodjan mit, layu i baki bun kinong yalam sang balang, kilawan ban ajing kersyan nya kinong hikay, da kabawan ra da kijing ais ngaba. Kene kijing iki kinong hikay kalong, mendawa na kasurkar jela, baka day ban pikiw tulop no ya baro kinong hikay ad hoc, hapo ka jela. तो भी ये थोड़े महंगी फिवन हमने न एक दाव फिवन हमने मस्त दरिया ni naga yang juga saya itu ni wan hangne daga mensiam ko susi ke ban ni bat ye ki kai ke lahaban mi ke sarkar yu gane ba hadu kinong kai ke haban wan sakmit ni mat sekretariat kumbat chu pe dang hikini ki por si dang mesin senam kidon kinong kai nang ne ki ba nag ko school saulindo na to ko yaw na tai ki ba wala wan ra e kata ka top second ako metrek ndray menta ini kiju ng hikay ke haban wan sakmit tingin na kalian jingi ni condemn ni ka government kabade ka Mekla Devil Alliance pag kira long hero menta but ni na kalian jingi ni dawa na sarkar ba kaday ban ai no ya ka jing dawa jong kini nong hikay ke bala dawa nadu min kani hadu kani ka flip mat tingin na kalian jingi ni don senda ka jong ki but ladaga sarkar kaya menti nimban se in abdi karai na kino ke lari ong kimi hakano kono ko por in sami bat nin ya dawalang ya kan hok bejung bat hangni ngala pau sai badon ar kendrat kendau hium ler hundai sudon bok dodon te kendrat ni jorong tangda udang kiar tengi suan ai get bok kit yang iki problem don rengkan nang beti benlaj naga slap leer bat ngene ke jingkret bat ni aduk mentangin wan ai mesim ba aduk bakin da poise thom jong jing jong wan pin ya syong lang ne bersimit ne pin tuan persnai ta ngin ya persingan mi bat ki ha kanto kan ne pot bat ngin wan hu man ke si tat aduk kin yo ya ka so jong jing jong udah ke sarkar ka ngai ke sarkar kam kapatiaw ngai kino hikay ke sarkar kumah ko kalian ngin la i mi pau sai kadar kene ke sarkar kadega sarkar bamsap korop government boleh ngong tanta pe ngin fight mat dade hakikam ke bayo bus isa la kum doyong dane kam mesi dane haki kasino ki kloy ban wat kita ki siang ban selok ye ki seng bahalang bat kila poi bu tato kat ni ban pensung thu ye ki paj ba ban le ye ki kam ilegal kata kadi ke sarkar ke pemerintah tengi ngilak pau syai ba yune ku sarkar pemerintah ni kalau ada ke kamram jungi ki pata bat ke kamram jungi wei bu wei na kolong yen driven hijing sneng ba hope ni meswang di skon ni dang girit lane ni wish kita gino hikai good morning good afternoon ndrei hakan ni ke sarkar kala yo ni la driven I award ka ba kala ai ke good morning good afternoon good evening ba what to good night bom kut chu hakan ni ke jingi ki kane ka dei shameful act jong ka Meghalaya Devil Alliance to ba masas kharbi thai phi ya thu engi menop fiwan poi shalong bat balai fiwan hangne ha kemat sekretariat jiksang mentang dan hapeng dong ka syuti dior la syupanai bat la syai demin ngali kaino habang ini ya ka ya ki kot kubor baki no ikai jungi ki hapan syong hadu only surok persya ya kene ka sekretariat na ka benta bakin yo ya ka hok tungki ka dono dona ka pang ngasmo sanu do tata ba ka jela jungi ka lapoi hatu kani ka pot ba ngim kenmau so bana ya ka hok ya kinong hikai ba penlong beri wengi ngaru wildi ngai no hikai hikai po Assam University kumu professor Henry apa ngape ya ka jinglong man yung kinong hikai ni ngadap na ka sanu adu kata ngawan ban ai musim iki ngawan ruban tentu kan paham iki bagi dewan yelong di bateli bang ngech kam ba kumba ong tin ma kajing teli
warai ke jing job yang ngecam ba kani ada kesin sarkar kadai ban sufu syai baklam kino hikai wat sarkar kondon kani kas sekretariat kadai tang di dobilat kimau lara kino hikai kemdon banai ya kecing dom ta dari ba kecai perliu ka pam brom sui no hikai aso menong ba kata dari ba kecai perliu ka kecing ma kecing sir ka bahadu kata ta Kendiap nomor balada king nei hang ne ki mo ki yakya hang ne sa ne kumu nongi kai ke jing i jing pi ka ta em yak pa yakya ne ya ka ko ga phat fakta ya ko kya mata lagi di porlior sakaslap kanwan iperjong ngalaya keren berjatuh kan yang kai ge ong babaro siben ukio mo lada kumu ro sarkar kampan la banaya ka cindawa jong i dinohi kai ngaso ban ong bakana kaling sarkar kalade ban ai kan ki arrangement bagi noi kai kin yo ban syong ban perdas agar kom ka ba bat ka bakya rai menta baro siben kin apyang ne su ong bakani kanjel kanjaka dong ikam le kanjaka badon ki bisen kini kitai banda dei kuwi ki jaka sa ki bisen ki ikin wan ban par kabo ya ka jing ma ka khrau bai ki dong kai ngaso salut si sahadu ta taba kani kas katirat hanni kedan kamna ban pendek ya ka jing e jong ki nong kai tolong ke ke ba i pangmet adu ta the kulish bon ya tholem ka seng jung pi wan ka ka seng Kemudian hang ni nak lihat ke New Trip United Awakening Movement HUM Sengkmi. di na ka da pu Nak lihat ke seng ni pen dian bangi yoi bagi nong hikai. Hari bubun bun tli ki benai keladap andawa ya ki hok ni jongki nak state government pada sarkar jala haki ki benai balai na baro. Badang ina yang sarkar kala ai asuran hak ni ki kendiat benai ban up ki lightly kabinet meeting bagi sarkar kan sesong. Ba sependap no yang ni jing dawa jong ki nong hikai. Handai kapen lengo ingi keseng kelong menin janmit ngi yoi yang bagi social media bagi nong hikai kan mi biang surang bat ki penlong sendan ban samit hang ni ha kerdop jong sekretariat hang ni hadut surang. Kapen tang yangi kapen susi yangi ban yoi dak nong hikai ki ba long ki tang ki nong hikai yangi iwe piwe let's say naliang jong arung ngasngau diau nomor ngadai teng nong hikai school ngasuthui ke jing e jong ki nong hikai bat ya kita sistem jong hikai bat kam no hikai ke dia kam badan buram tam lalu no hikai le se don nang mikmat bencong hanes sekretariat don CM don di CM lani ke minister lani ke officer proper bat naliang jong aru le se nang man tho yu a ne yu e lalu don no hikai hari ni subsi bat dem berpau naliang sarkar ke jongi kam sim la pushi naliang sarkar jongi kam sim la patiau yang ni jing dawa jong no hikai ke adu ben poi ban yu e bat kilong kimi ke no hikai samla kentai gerang ba hiau awan tia ania surok kum gitu kibre ki bom dan ying dang sem kalau ke jing jak bromi ke jala ke jongi ya gari baca du ke pertairu kumta nalia ke seng ni penrami ke sarkar jala ini ikam jing dawa no hikai nalia kino hikai kila dawa om dei pan ya ke beneng ni pan ya kendau hari pan tingat ibarit jing dawa ibarit jongki batang ke state government batang cabinet meeting la ban pendap ini jing dawa jongki hari dei jikuman jing sarkar ke jing bom trek jong sarkar ban ai kini jinawa ban penlong ni kini kino hikai jongi bahawan mi hang ni surok kumta daliang keseng ni kerpat yang sarkar ban kentui sarkar bakam dia penslam syuk ya kan ya kam jing dawa jong no hikai handai daliang sarkar ke ban sim kloi yang ni jing dawa joki ban khot no ye ki jing ekran ban poi no jaka mik jing setu jembut ban penulong no yang ni jing dawa jong kino hikai nomor kum balong hadu mentangi ban daliang siam dan akan jala jungi uang udan cha Delhi lada usau kia sisa ya kino hikai ki jungi lada usau kia ki jing diman ka basong hok sisa lada wan sepang lalu bun kam ka ru ban salik biang ban pendap ini kami batang kendia namar kami kan di jing dawa bud usam bahap ya penbaik ba sarkar kami bat kiwei pat ki jala be tengku bat kiwei kiri kan di jing dawa ki ba Ande kene tang state government sarkar jala la ban pendap yang ni kumta daliang jongi ngi dawai sarkar what up what kemil what up adu ba kaum kan poi rendang sabar mi ki AGA ki nang ni sekmat ki jeki namar daliang jongi ro ki samla daliang jongi ki nong ilam ngimla asya la ngi yoi ba ki nong ikai kiwan ban tiak ajaka bagi chat tiak mangi kiwan ban dawa hasurap ku mangi dawa ki seng balang kumta ngi kerpat ki sarkar bat kamtam yau chief minister, yau deputy minister, badu education minister, badu bercip kiamador yang ni jing dawa
ban pelulong no chen hagini kendiat por Kulis pun. Tabo ban sai phi wan le yu hang ne mat sekretariat. Long. Cái ban nak liang jongi kum ka kedon awakin India movement beri national movement jong kari India ya kai ba baro hi na breng ki pai ban sang ba kan ngai tip lot hi ya kai bang yeng hi nak mata ka hok bi shisha namar kai bro khai ka bang yu hi na ka por sa ka por la dang isngau thu ila de bang ni kum kinong India ngi em ha ka reason char pai ba ka reason char lai loi na ka ta ka daw ro ngi haban bot renti kat kum kariti sinchar pai ba jong kari India Broadway ya ka bang itip hi bakadi ka Indian Constitution kum tarong ni haban bot kat kum ka fundamental rights of the Indian Constitution barkai ka pelong yang ni bangin haban muan hakari jaga naru mening ka sngirung i poi yang ni an habang i ya kai ka ba nak liang jong kinong hikai ad hoc lembaga ni ka fast tom ka bagi don mentah ka kunhun jong ki ya bagi mi spok madan ban song nak beta ka jing jongki bakin yang ban dawa ban persngau sya ka sarkar jala ya ka ka bagi di banyo nak liang jonga hiro nga patong hiro bakari ka sin ka baningkong bangan yi bagi nong hikai season don kin haban mi asrok barang ban chong ban kya mi dang ni ban samit ang ni klem don chu bas isin ei da mono tham tam ni finance sarkar jala nak ta ka daw hi nak liang jong ka ayam ni soban penram jor hi ka sarkar jala namar bangi habangi phaile ha pole puti ha jala jongi hi bamta kala hiar chaba palan kila dam ta kum kinong hikai ki badawai ka hak ka joki menta lada ka sarkar kam sngap te yano menta kin dawa te kai ki jumut ka sarkar menta atau ka sarkar kadi ka basinchar tang ya ka yeng simet la jong ne kadi ka sarkar ka basinchar ki ta ka jalai ka ba em kum ki rupai ba hang ni ka sarkar jalai ki ba sofu sha ba ka ka ba kinong hikai kum ba isa ka dawa idawa hi nam ta ka hak ba ka jing shisha ba kum jo hero lada ka sarkar kam sngap ikai profai hadu ka kani klip mat ka bamenta yak bagi nong hikai kin haban chong ban samit akani ka sorok hakni ka mit ka bamenta hang ni khmat jong ka main secretariat menta lada ka sarkar kam sngap tak kam dei ka sarkar sinchar pai ba ka dehi ka sarkar ba sinchar na ka benta ka ying simet na ka jing mentoi simet ka jong ki hala ka jong jing em om dei shu na ka menta jongi ki pai ba ka be chala kata ka dei ka benta ba kongsan ka ba ka ayam hi kawan ban sindran ka ayam kawan ban kersan nem gi no hikai ban ngi kintur gi no hikai bagin nem dei ban domen sem adang isgau thu shai bang yeng hang ni yeng kat kum kariti sinchar pai ba lamar ka Indian Constitution nadu ka article 19 hadu ka article 21 kada ban ong lupa khamtam ka article 21A kada ong lupa baki no hikai kem sim la yeng na kapta ka personal life ke jongki kem sim la yeng na ka benta ban ong ba ki dawa na ka benta ka jingmentoi simat ke jongki andai ki no hikai hi kat kum ki ad hoc kum ong no ki ad hoc no hikai ya ka ba sarkar kala benta kat kum ki scheme ki project ki baper mantang i bagi no hikai menta yeng badawa nomor rei kim yo ka sarkar sei ka pelai ka pisa sei ka pentelon ni ka pisa menta na kata ka daw hero na kaliang jong kay ayam ka kentu ya ka sarkar ikentu jore ka sarkar yau chief minister yau education minister ki badan mentah hangkai lada education minister udan mentah omla bankan e kata kamun ngim don kamsho yau education minister mentangi don kambej ya ka sarkar bakan yang pinya do paj ba si sindon hangkai kita om dan kamsho ke mne ngim don kamsho ki minister mentah nama ki minister ki basyo hangtai ngi bagi sngap ki minister ki bamnang mani lesel abanong bagi ki minister ki basyunang taman syong yes no habang haddo kim tip show kay kita ka project kay kita ka scheme ka blamang nam tagino hikai kata ka gaway ka baka ayam hi ka raiban penram kung ka national movement jokari India ni haban pensngau hero kanila dan kaliang jok sarkar kam sngap ya kani ka bentang haban ra hero ban pensngau chadu chiti sipo ka central body sipo Delhi Mumbai na kaliang jok ayam Meghalaya state ini ngin haban pensngau kita ka bentang